Ka Balang Presbyterian Sutnga, kawei na ki balang kaba hap hapoh ka shatri jong ka KJP Synod Mihngi, kaban sa pdiang ïa ka jingïaseng Synod Mihngi kaba 23, kaban sa long shen naduh ka 13 tarik haduh ka 16 tarik u Lber 2025. Ka don katto katne ka jingpynbna bad ka jingkyrpad kiba donkam. Ka khot ka wer ruh ïa ki riewngeit baroh ba kin ïa wan shitrhem sha kane ka jingïaseng. Ha kaba nyngkong eh, na liang jong ka Balang Presbyterian Sutnga kaba don hapoh jong ka Sutnga District, ka Presbytery Sutnga, ngi ai khublei ïa ki para bangeit jong ka Khasi Jaintia Presbyterian Synod Mihngi ha ka kyrteng ka jong U Trai bad U Nongpynim jong ngi Jisu Khrist. Na liang jong ka Balang Presbyterian Sutnga, ka balang kaba pdiang ïa kane ka jingïaseng KJP Synod Mihngi kaba 23. Ki don katto katne ka jingpynbna bad ka jingbatai kaba donkam eh, mynta u paidlang ban wan sha kane ka jingïaseng Synod Mihngi kaba 23. Bad hashwa kata, kum ka balang ngim lah khlem da phai ban ai nguh ïa U Blei, u long U Trai, u Nongpynim, u Nongsiewspah u jong ngi, uba leh don bad la ka jong ka balang. Kum ka balang ngi la ïoh ban pdiang ïa ka jingïaseng Synod rangbah mynta la san sien. Ka sien kaba nyngkong ka dei ha u snem 1963, ha 1976, 1986, bad u snem 2002, haba ka Synod ka dang long kawei. Bad mynta ka snem pat ngi la ïoh biang ban pdiang ïa ka Synod kaba san. Kum ka balang ngim lah khlem da phai ban ai nguh ïa U Blei ïa kaba u la ïalam ïa la ka jong ka balang ha ka jingpynkhreh ka jong ka ban pdiang ïa kane ka jingïaseng KJP Synod kaba 23 ha ka balang ka jong ngi. Bad ki don katto katne ka jingbatai kiba donkam eh na bynta ki nongwan sha kane ka jingïaseng. Kaba nyngkong, na bynta reception lane ka jingpdiang ïa ki nongwan naduh ki nongkitkam, ki dkhot, ki delegates baroh. Ka balang ka la pynbeit ban pdiang ïa ki nongwan sha kane ka jingïaseng, ki dkhot, ki delegates, ki nongkitkam, ka dei ha madan station jong ka Ïew Khlaw, kaba don syndah bad ka ïing Dorbar Hall jong ka Elaka Sutnga. Kumta nga kyrpad ïa ki nongkitkam, ki dkhot, ki delegates baroh ba phin sngewbha ban ïa wan beit sha kane ka jaka ba la pynkhreh, khnang ba ki khun jong ka balang, ki volunteers, kin ïoh ïa kaba leit buh ïa phi sha ka jaka sah jong phi. Kaba ar, haba dei bad ka jingïaseng paidbah ha ka sngi U Trai, ka balang ka la pdiang sngewbha ïa baroh ki para bangeit jong ka Khasi Jaintia Presbyterian Synod Mihngi, ki para bangeit na kiwei pat ki Synod, ki para bangeit kiba don na kiwei pat ki kynhun balang bad kynhun ïam. Ngi pdiang lang ïa phi baroh kum ka balang sha kane ka jingïaseng Synod kum shi bynta ban shakri ïa U Blei jong ngi U Jisu Khrist. Ka jaka parking ha ka sngi U Trai, ka balang ka la pynbeit ïa ka jaka parking lane ka jaka pynïeng kali haba dei bad ka sngi U Trai. Bad ki jaka parking baroh ki don hapoh u pud u sam jong ka balang hapoh ka shnong. Kiba jngai kumba 3, 5, 8 minit ei na ka jaka, na ka pandal kaban pynlong ïa kane ka jingïaseng. Kumta nga kyrpad ïa ki nongwan sha kane ka jingïaseng, ka jaka kaba huh kaba don ha syndah jong ka pandal, kaba jngai kumba nga la ïathuh, ka jingjngai ka jong ka ka long 3, 4 lane hapoh 8 minit ei. Bad nga kyrpad ruh ïa ki ynda ki la poi ha Lad Sutnga, bad hashwa ban rung sha ka shnong jong ngi, sha ka balang jong ngi, ka la don lypa ka kelon. Bad ha kelon ka la don artylli ki lad. Bad baroh artylli kine ki lad ki long ki lad ban pynpoi ïa phi baroh sha ka pandal ban pynlong ïa ka jingïaseng. Kumta nga kyrpad kyrrit khamtam ïa kiba ñiah kali ba phin ym overtake, khnang ban lait na ka jingdheng lane ka jingblock kali, khnang ba baroh ki riewngeit ban wan sha kane ka jingshakri Blei kin poi da kaba suk. Bad kaba khatduh bad kaba donkam eh kum ka balang, ka jingpynbna ka long haba dei bad ka jingïadei ïathied ha ka sngi U Trai. Ba kum ka balang ngi la mana ba ngin ym shah ïa kino kino kiba wan ïadei ïathied ha ki nongdie madan ha ka sngi U Trai. Ngim shah ïa phi ban pynrung shapoh u pud u sam jong ka balang. Khnang ba namar ka balang, namar ki rympei Khristan ki la pynkhreh na bynta ka jingbam, jingdih, ka sha ka ja na bynta ki nongwan sha kane ka jingïaseng Synod Mihngi kaba 23. Bad ka jingduwai ka jong ngi kum ka balang ïa ki nongwan baroh, ba U Blei Un ïalam ïa phi naduh ba phi mih na ka jong ki ïing ki sem, na ki jong ki balang, ba poi suk sha ka balang jong ngi. Bad ngi duwai ruh ba U Blei un ïadon bad ka Synod ka jong ngi ha kane ka Synod, ka jingïaseng KJP Synod kaba 23. U Blei un kyrkhu, U Blei shibun.